Yero itrai sesin paringai keble pi baro ha kerteng ke batiang tam ke jong uji su te lengba kan ke video ngakwa ban pentip chapi na markidon ki bala comment singa ki boong kong ni kwa ban wani kendu ye pi te le se pim pad yo I ke tu ka video ka ba ngala de pelat mentala arbanai tam ba ngaju ya kendu brio man la ka sining kong te ndai ha ka ke video pat ngapen banano chapi ba utrai ulah hukum yang nga ulah pha yang nga ba ngalak ban kendu I ki brio man la kesngi ha kanu kesngi phila ban ya kendu bat nga tang ba pide ban phone chuwa pat yang nga namar ba ngapun program palat te lada dan ba ni kendu yang nga julet ya kendu pat ya ki brio sha ki tu ki yeng ki ba khot yang nga ki judon ki ba khot ru yang nga ki yeng ki jongki nga julet ban penduai lane ban ya slok lane ban jubab I ki jingkeli ki jongki te nga julet te lada phishuan la kawan pat klem da phone yang nga le se phenom ya kendu yang nga le se phenom ya shem yang nga te lengba kan ka video pat nga pentip shapi ba ha kanu ka sngiru phila ban wani kendu yang nga like no tang ha ka sngi utrai hi ka ba ngidon ji shakri te ha ka sngi utrai te lada phi kwa ban wan ka te be stang ba phin wan jinga seng ha ka ni ka jaka ka banga ju ai ji kai ha ka por san ba ji jan men man la ka sngi utrai te henre ka pan ye kendu hi marmet bat nga ba phin yo I ki jinga slok la ni ki jing duai lane bangan yo ban jubab I ki jingkeli ki jong phi te kemut kedai bet nado sngi ning kong hado sing sajan phila ban wani kendu yang nga tang ba phi ha ban phone chuwa pat yang nga wat nom wan la kawan kum tu la da phi wan la kawan kum tu kamut yo le se phenom ya shem bat nga te la da phi phone chuwa yang nga te kamut ngaru ngan nambo program shu shawe ngan up ya phi ba phin wan ya kendu yang nga te ha ki benai ki bala let nga ong ye phi bangan kendu tang ha ka sngi ning kong te nga ong ye phi da utrai ula ya lampat yang nga banga de ban kendu ye phi man la ka sngi te ngala ban ye kendu bat phi man la ka sngi te man ta utrai ula sya yang nga bangan ye kendu brio man la ka sngi te ha kanu ka sngi ka ba phi kwa ban wan ye kendu yang nga phi la ban wan ye kendu yang nga te ka jaka ka de hang ni hapo mau pan lada phi Shong da kali kamai ru kabumot phi ong ba sapen hiari nga hapo school sempeta te kadon tang ko wehi ka school catholic hang ni hapo maupan lada phi wan da kali la jong ru phila ban kali ba ka school sempeta ha ei ka school catholic te da phi la poi hang to shu kali ba ki tu ki ja sim ke ba de ha ei kamot phi la sok ban wan kam de ke ba e ye phi ba phin wan wa ye nga na ba ka shno maupat lada kala he makna ru te namar bangi dai ki bala kha hang ne te kamot kam shem jing ye phi ba phin wa yangi te kalong ka basuk ba ba phin wan wan te ki no ki badan kam kano ka jing slok ki no ki badan kano ka jing let's say phi kwa ban wan ye kendo yanga te phila ban phone chua ken ha u dog number u banga la dep I ye phi pra ar san pra non ar nyo sao phila ban phone how to number ba phila ban wan ye kendo yanga te la da phim phone te kamot phila ban nom ye kendo ru namar ba ngala ban dan program she e la da phiklam phone lu pa yanga te na ka banta ka buram ko jong play te to play un yo ban kur khu ye philang ba ro ya ro itra